Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Ka Indian Forest Service Association kalatho show Chief Secretary Kajala uba DP Walang Dawa ka Tohkit CBI Halor ka Jingkhlad no u officer IFS Kajala uba batru kum u Chief Conservator katanat Klaw Kajala UN Luikham. Kumban syukdo hangne lakano ba utai uhe officer ula klat dak badakhat jibor ya ka jing hayingsa jong u hakakat lai tarik leber ahjar arposau. U Secretary General ka IFSA u Sunish Baksi hakashithi balapha shu Chief Secretary ulakdo bakawei nakibenta halor ka jing takhat no jing utai uhe officer yala ka jing kade namar ka jing sha kano ba ula thombor ya kawei ka officer ka sarkar Meghalaya. Layo jing tepru ba UN Luikham uladon habdeng ka jing kta ka jing mut jing perkhat ba jing shitom namar kini ki jing keno balamler bala kershan da katu kane ki riudon bor ki badan benta haki kamti khai marpo khando hapo kajala. Layo jing tepru ba omshem lalap ya kanu persha ya uti uhe officer hakabede bat ka jing sha keno laong ubaksi hakashithi ya kabala pha ko pilang sha u menteri katanat maryang ka sarkar pedeng ubhu panda yadaf. Ubaksi ulaong bagi jinglong jingman halor ke Jingkhlad jong utai uhe officer kala penmi ya ki babun ke jingkali bat ula kentu ya u Chief Secretary ban IT no ya ketika kam sya ke CBI na ka benta ke jing Tohkit ka babanya bat ka bom sya liang bat ke jing pen shitom bating halor ke jing pen shlur ya kum kite ki kam ne jing bom kit kya ban khanglat ya ki bakum kite ki jingja ban yaija. Ka IFSA kala ong ba ului kham udai officer ubat tebet bha hakarukam trekam haringkat ke jing hok bat ke jinglong babha ka Jingkhlad no bompat dei por jong u kakta shikat dei haba phai sha ke jing yakhun na ka benta ban penne pensa ya ki jing don jing maryang la ong ka shithi utai uhe officer IFS udai jong usnam 8000 lai bat uladon kumba san posnam karta na kalyang USB ka East Khasi Hills kham hashwa haba kantho halor ka Jingkhlad jong utai uhe officer ulaong baki pulit kimshem lalap sabut la ka don na ka jingle bom hok halor ka Jingkhlad jong u hadu mentang ngimshem lalap ya kanu ka jingle be an omdon jing suba ne jing ujor katkum ka kai phot postmortem kade ka jingja hakabala dakhat no yala ka jing ulaong.